Uba Winston Tuni Lingdo UCEM Bathamai ke KHADC hakabayadeb ke jinglet aikot ke Jong-u na ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC Shabaro kidukan ki badan hamaulai mauyong banha bansiw no da ka khajna ula pensyai bagani ka professional tax kabaladan nadu usnam arja khatar hakabaka sorkar Meghalaya kla IT haka district council baka deban shimti ka professional tax ni ban krong na ki nongshong shnong ni ki batre yaki kam ki bapher Day bat katu khubor ke bala sapriang state ba hakabai day bat katu ke jing sam jong ke district council ye kitu ki notice hakabai day bat ki professional tax le lingba ki superintendent bat ki inspector kindiat na syukwa pensyai na kalian ke jongi pinda pek hai kitu ki notice ki bala sam ngai i kitu ki notice ki tarik ki bahasa mi gitu syaki itu kan ki beper ki deh ka ar khandai tarik mat lai tu tarik na maklanga jong upanai September ajar alpusan but pang manusia syai lang berkhoi mo ha kitu ki sngi ke sngi ke ba ni don hapring ka jing resign no jong iba syembor lang renja komusi yang berim but ha kitu ki sngi ki bangidang ya bon kam ha bangin ya crunch pang ki CM ke batmai la ni ki EM ke batmai ban penbet na kaliang jong ka parti ki te ndai kensan menin mi singi i ba kelas sapriang tu ko kubor ba kadai ke jingshim kabu ke jong kani ke isi ke bamenta dan ni ke isi ke barimru ba kami ke tuka notice pasam ya ki pai ba nong shong shnong ke kajing pinsai na kalian ke jonga ka shulong betang kat ni ka banengkong kani ka professional tax kemdi ka ke badang thmai ban ya tip lang berkhoi kani kala don nadu warajar khan ar ba ka sarkar jong kani ka sarkar Meghalaya hinadu tikipur arajar khan ar kala IT shika district council ban chimti yakini ka professional tax ani ban krong ki professional tax na ki nong shong shnong ani na ki nong trei ki bapher pi ni don kam kum ka council ni don kam ya ka professional tax namar ba kum ba pi menta kam tam hakini ki penai ki snam ki adab ni bakani ka sarkar kanang knyot ya ka district council hakabi dei ban generate ki revenues dan ki funds di kani ka wei na ka benta baka district council ru ka kmi lenti ba sisen bangila yo ya kata ka lat ka lenti bangin yo man pentrik kam ka professional tax ni don kam ka ni ka revenue ban sustain ni ban pen ka district council ni ban pentelun ki kam apa ka district council ti kani kam di ka kam ka badang jan menin min sisi ni hendriu bena ka por ka bangi shimi di isi kani ka dei ka bal adapt ki kam mo ti kani ka dei ka kubor ka kro ka syai be na syaki pai ba nong shum ba ki sno tu babaro na preng juni ni don kam ya ka professional tax Henry kani ka isi ka ba menta pade kamdei ka ba ngi rai mangi na ni mangi shule don bor mangi nang ni syahmat ko mangal ong mentan ngi don kam ya ka professional tax ban wanra ya ka revenue hang ni buat district council Henry ni sungthu pade ka jing hiran ka jing hyar jong ka kamai ka kaji jong kinong shong shong jong ibot ki badai ki tribal ni ki non tribal ru Henry kani ki isi ka patha nang ni syakmat nama kumba pila tip ina ka po sa kapor ni ong bai bangin penbet ki kamram nang ni ki kam ki jaman ni syakmat ngin streamline ni ki kam nang ni syakmat kawai na kata ka senjam ka bangi kwa ban shim ka shulong no ba kumbang mention mene ni kwa ban tip manu na pedeng ki officers ki basam ya to kan notice claim ka jing tip na ni claim ka hukum na ni claim ka jing yo jing bet na ki sketri na ni ki officers ki beran hajrong lani na ka isi ka jong iru kani kadai ka ba pen i shai bait ba la don menu bishim kabu ban pha kani ka ya kitu ki notice ha ka por ba ka isi kala dissolve ha ka por ba i syembor lang renja kum usi embarim ila resign bat bangidang ya bun kam ban ya pendap ya ki kamram ki kam ki jam bat ha ka ju ka por ni snu thu bait pada ba kumangong mene ngi don kam ya ka professional tax bat kani ka isi ka ba thamai mantangin pet perman in ya bat kumangla ya kren bat ki officers nama nila wat banyak menu bedai tai officer but nila airu da ka show cause notice ci news ni ba in batai balai bi ile ini ka kam claim ka jingtip jong ka EC la ni UEM finance in charge la ni ki officers ki badan halo jong i man pha ini ka notice tingila de ya keren ru ba nang ni syakmat baru akti ki notice ki bangila ai kham tam shi ki dukan ki berit ki beria ni recall no ki notice baro ngin khot no itu notice nomor baka along biai nomor kamdon ba pha ye gitu ki inspectors dan ni ki superintendent ban pha itu kan notice ke beningkong bat ke baar ke dei banang ni syakmat
ngin pa iki inspectors ki jongi ban let sha po ki feel ba dingkong amdei ban shu ai ki notice dei ban da don shwa da ka assessment ngidei ban don shwa ka assessment but halor bangin dep ka assessment da don kam bangin dei da ka don kam ngi bangin ai ka notice ngin sa ai ka notice di kindet ka ban shu batai ngai phi hakabai dei bat ka professional tax kani ka dei ka slap mo khnang ba ki pai ba jongi kin sngo tho mo kemut kani ka professional tax kam dei man ubnai ka dei shisen shisnem kemut kinu ki batrei ka kam ki bakamai hapo 10,000 shisnem kimdon kam ban si ka professional tax kiba kamai 10,000 shisnem hadu hinyo po 1,000 shisnem kemut ki hak ban si ka professional tax tang arspa tingka shisen shisnem but hinyo po 1,000 hadu shilak ki hak si hadu lai spa tingka shilak hadu shilak sanpo sanspa tingka shilak sanpo hadu arlak hinyo spa sanpo tingka arlak hadu arlak sanpo kemut 1,000 tingka arlak sanpo 1,000 hadu lailak 1,000 arspa sanpo tingka lailak hadu lailak sanpo kin siu khat sanspa tingka lailak sanpo 1,000 hadu saulak kin siu khanriu spa tingka saulak hadu saulak shiteng kin siu 1,000 shispa tingka saulak shiteng hadu sanlak kin siu 1,000 sauspa tingka but kibala tam ya ka income nani ka jingyo ka jungki sistem sanlak shejrong kin siu 1,000 sanspa tingka kini kadi ka riet ka ba la don nadu mishwa mo mdei ka bangi penmi bangi ka isi ka bamanta khala ikani ka yakani ki riet dani bangi pha ki notice andai kat kum ka jing pen i nani ka jing pen shisha jong ki nong khai nani jong ki nong trei kam ki boper la khala bandai ki office sarkar na la ki la bandai ki nong trei bank la ki la bandai ki nong kai school but kum tar ter lada ki pen i hi ba ki income ka jong ki ka dei hapo 10,000 shisnem kim dan kam ban siu ya ka professional tax but nadu 10,000 shaneng hadu sanlak kini di ki slaps ki boker kum bangala ong pi mutan Kani ka jingmi kini ki notification dai habai